Paralog sisen menhandai ladon kawe kahima ha kaba ladon uwe usiem uba bha mansem bat uba cu yarab ha yaki baduk ha kata kahima cungu ka kerteng cungu kadai u aldring uta usiem udai uba lari arngut kilok cungu bat kibala yalong ru kiba bha briau bha kita kisiem cungu ka lok mankong cungu kerteng ka alina bat kadai kabriau kabar lawan na kalong yang kabar reus pa bha te kalok baar cung upat kerteng ka Miriam kadai kabriau kabalawan na kalong yang kabaduk bah te laong ba ka alina kalok manakong cung u kadai kabaklau bat kabadon ya ka mesem bisni yakiwe te kat ba kalok baar cung upat ka Miriam kadai kababha mesem bat kabah cemnut bah te uta usem ura ej bah ya baro arngut kilok cung u bat cudon ya ka cung e ciliang yano yinoro te haden katu gani kalok baar cung ka Miriam kala armen bat kala wanra ya ka cingkemen ka bakrau bha ha ka cing im cung uta usiem bat kum curu ha ka himahi baro kawe te leng ba ka cing pun khun cung ka uta usiem ula pelong ru ya ka cing khawai sngau bha ha kata ka yeng siem da ka cingkemen haba ka alina kala yo i ba ka Miriam kala pun khun bat kala yo i ru ba uta usiem ula kham ila iet yaka Miriam banyaka te kumta haba yelade kampun khun maka kala sedang bisni yaka Miriam bat ka cingbitar kala keu ha ka donot jongka te kumta ha ka wei kasni maka kam seola kun syu halade ya kata ka cingbitar te kumta ka alina kala pangkhre yaki cingbam bat haden kata kala sudru ya ka dawai bi ka ba khlan bor bha ha ka pliang cingbam jongka Miriam bat haden kata kala mi no nang tana kamrabam krem don bayu i ya kata ka cinglek sneu jongka te haden kata ka Miriam namar ba kala sngut khan bha kala wan bam ya kita kicing bam bala pengkhre lempa bat haden bra de bam kumta ka Miriam kala sneu telot bha ka met jongka bat kala sneu sitom bharu ka met jongka borok ka we bat kadur khmat jongka ru kala telot bha te tang sutip kumta uta usem aldrik ulawan mare syata sabathia maka bat haden kata ula khod doktor ru ban pha tes yaka te haden bla dep tes kumta uta u doktor ula yatho yu da ka cing susi u ong ba kus em kanran kalok chungphi kala don ha ka cingma ka ba sirkhei bha manta ha ka ba la don manore manu bala ib yaka te kumta uta usem ula snusi bha haba ka alina kala yu i yu ba ula snusi kumta maka kala ong yu da ka ba char ba tharai la dei hi ka to ka sakri ba maka kala yu i ba kala ber ya kicing ber ha kita kicing bam jong ka Miriam kumta uta usiem ula ngai ya kata ka cing ya thu jong ka bat ha ka sngi ka babot klem da bo cingkli ai ru em uta usiem ula hukum ban be kam no ya kita ki sakri jong u te uta usem ula kerpat rit ya uta u doktor ba lada long kumno ru sngo bha plai im lem ya kalok chung u bat kham tam ya ita ikhun badang pun hakpo jongka te uta u doktor ula chubab yu ba kata kabi ka ba kal ayo kadai kabi ka ba kham nyar bha ban sem bat ka ba em don dawai ru ban sumar ka bat shu ru ulong ru yu ba la don ka wei ka kan thei ka ba kerteng ka Easter ka ba syong ha chan ka wei ka khlau ka ba tip ha sapang ka cingpang bi bat yo la se kala ban pengkoi ya ka te tang sutip kumta uta usem ula mare da ukulai chung u sha badon kata ka kan thei te kata ka kan thei ka dei ka basbun bat ka ba syampang bha bat ka ba tip ru bun chat ki kencakan bat dawai te kumta uta usem ula ya tholut haka ya ka cingcia baro sapang ka lok chung u bat haden kata ka breu da ka cing start jongka kala ong ya usem ba u dawai kan bat nakamata ka bi jongka don hangne hanre la don uwei pat usunteo ba pho rong bulu ya ubal adon hachrong chong uwei ulum bat la yo ya uta usunteo dei ban mix bat ka bat saai pat ya kata ka siem makan di haswa ban sep no kasngi kumta habal atip kumta uta usem ula hukum ya kisipai chung ban lejwat ya uta usunteo ba pho rong bulu hachrong chong uta ulum ba te kumta kita kisipai chung kala keu ya uta ulum ba boro sisngi bat haswa ban sep no kasngi uwe usipai ula sem sisa ya uta usunteo ba pho rong bulu hachrong chong uta ulum kumbala batai kata ka breu
Bat mar kumta hi kelaya wan mare no sya kata ka yang siem. Bat anda kelaya poi kumta. Uta usiem wud ula kle ya uta usentio bat ka Bat haren kata ula ai ya kata ka lok chung bakan di haswa ban sep no kasngi kumbala batai kata ka kentei. Bat haren bladap di kumta kata ka bi kala mi shisha na kata ka met chongka. Bat sachi sen biang kala yo ya ka cingko cingkia bapura. Te uta usiem ula sengu shisha ya ublei da ka bacau uman. Ba kalok chung kala koy. Te haren katu kanisngi kata ka siem Miriam kala khakon kentei da ka basuk basan. Bat I lalong ikhuan iba bhabriau bha hadu kata-kata. Usnyuk kle chung I udai uba rong bulu. Bat na kata-kata uta usiem ula cia kerteng no ya ita ikhuan da ka blurus. Bat barok kawe ka yang siem kala I kemenlun. Te haden kata kendit-kendit ita ikhlung ila sedang benyam sebapalan. Te habal ayam palat kumta rengkat ki uman. Kata kas ia Miriam kelanyat ya kita ki umat dakakti jongka. Hanrei katang supendai kumta ya ki umat jong ita ikhlung. Ki sempriak kti jongka kilaing bat kelapang bha. Bat mar kumta hi lakhot ya uta doktor. Bat uta doktor ula eksamin ya ita ikhlung. Bat haden kata da kacing tiang ula ong ya usiem ba. Kato kabi kabala don ha kata kas ia mensua. Menta kala don hamet jong ine ikhlung. Bat kadai ru kabi kabadon cingma bha hadu kata-kata. Bat leng ba kacing persat mesiem jong karu. Kala ban pensepriang ya kabi. Kumta kaap cingma ru amdei tangyepi. Bat kumcuk ru ya kacing im jong kipat nong sisnong hi barok kawe jong kahimah. Kumta uta usiem bat kata kasiem kila ya kuslai bha hadu kata-kata. Ba kacing kemen jongki barok menta kala kala sya kacing sausi. Kumta haden kata kipat nong sisnong jong kahima barok kila ya tiblut ya kata kacing cia. Bat kila ya ong ru ya usiem ba udei ban lej bret no ya ita ikhlung kenang banyata ya kahima. Te kumta uta usiem ula ha ban ngej ya kata kacing ai cingmut jong kita kipat jong Kumta ula sim ya ita ikhlung na kakti jong kakeme ban lej bret no sya cengai. Kata kakeme kala khang yu ban le kumta hanre mo upat umbang se ban le bek kumta na ka banta banyata ya kahima. Bat na ka liang chung uru ula pat danut bha ban le kumta ya bapli ikhlung batang hong. Kumta rengkat kacing caw umat uta usiem ula mare da ukulai chung sya cengai ba rengkat ita ikhlung. Bat haden ba ula ayat kumta labuan kanta bha ula wan poi ha kawe kacaka matan plang ha ka ba amdon su menur kiba yoi. Kumta ula rai ban bono ya ita ikhlung hangta. Kumta rengkat ki umat kathang ula ong ya ita ikhlung ba sngeu bha map yang akun be eng hoot ngade usiem hanre ngam don lat su dakung wepan. Bat haden kata ula dok kedo ya ita ikhlung. Bat ula pet sendon no nangta da kacing kia kadanon. Bat ula no sisa ya ita ikhuan marwe hangta kat ba edang yok tiak lengai. Te haden kata leng ba kacing kriat ita ikhuan siem ila kendin. Bat ila yam ha hadu kata-kata hadu ba kisim kido kumcuk kamariang kila sengau sen lut ya kacing yam jong I. Te haden kata ya ita ikhlung la yok tamno dakawe kapuri. Kabadai kapuri kaba ej beriau bha. Kumta leng ba kabor cedu jongka kala permi ya kadut be indi. Bat kala le bha sumar bha ya ita ikhlung kumla ikhun la jong. Bat ita ikhlung ru ihun isuk batka. Te kata kapuri leng ba kabor cedu jongka maka kala tiblut ya kacing cia baro. Kibala cia ha kacing im jong ita ikhlung. Kumcuk syapang kabi ru. Te kumta kipor ki yaj ba kitalun ki benai ru ki poi syakisnem. Bat ita ikhun siem ru ila hel asan da ka basuk basan ha kacing sumar jong kata kapuri. Bat kala long ru ka khna ka ba bha beriau bha bat ka ba cem nuat bha. Te ha ka we ka sngi kata ka khun siem kat ba kadang songkai marwei kumta halayeng. Kendit-kendit lawan uwei upsen le hangta. Bat maka pat katang syu yi kumta ya uta upsen. Maka kala ong ya uta upsen ba sngeu bha wat wan tur sebron manga namar bah kabi chunga kan sa penyap yapi. Hanrei uta upsen pat ula tur bet sacan jongka. Hanrei lele imat ula don ya kabar cedu ayure. Kumta kata ka khun siem namar bakadon merwe nado kata ka singi kala ya long perlok no bat uta upsen. Bat kala ya thok luru ya ki story jongka barok ki bala cia ha kacing im jongka. Bat uta upsen ru ula susngap bet kumta dengong ya ka. Te ha kapor menmet kata ka khun siem kala penre ya uta upsen ha kapor balawan yang kata kapuri.
te kumta suki ha ka wei ka sngi uta upsen ula kala sha ubreu bat ula long ukna samla oba bha breu bha bat oba chemnuat ru te haring kata ula yo thoru haka ba mo u udei khun siam seng bat ula ru ban yarap yaka ha kanu karukom ru kumta kata ka khun siam kala kemen bat kala khe da ka cingkemen ha kata ka por bat haring kata kila ya sho cing ru iwe pan te habala i bha kumta kata ka khun siam kala ong ru yu uba maka kala don yaka bi ka ba ma bha ya ka ba amla shu ban bangkoi yaka bat ka bo cing maru ya ka cing im cing u lada ya cu ya chan bha kum ni hanrei uta khun siam sen par ula phai ktian ya ka u ong ba ngaru ngadei khun siam ya ubal adon ya ka bi ka ba ma bha hapo chonga kumta ka bi chongka kamla ban pan man saw yu bat makaru kala sngo hun ya kata te kata ka puri ru kala tibut ya kata ka cing e chongki bat makaru kam cu pen kuslai ya kata ka khun siam bat kala suk la san bakin ye e kumta bat kala kar khuru ya ki da ka bor chedu chongka te haden katok ani kata ka khun siam kala le susi bat kala ya thoru ha uta khun siam sen ba maka kala kwa bha ban lek chingo ya ki kme ki pa chongka ki bodon ha kata ka yeng siam te habal ati kumta kata ka puri namar bakala e bha ya ka bat kam cukwa ru bakan susi watang khandir ru kumta da ka bor chedu chongka kala aya ka ban bam ya uwe ucing bam khanang bakan kalano ha ka dur chong upsen nakabanta banyelai lang bat uta khun siam sen sha kata ka yeng siam badon ki kme ki pa chongka namar bala da lej ha ka dur chong upsen ka bi kam chu sa phriang sha ki wei pan hanre ka sa bej hapo bat ki brio ru kim yo i yaki bat lada ka lej da ka cinglong brio pat ka hima kam sha ya ka kumta ha kata ka men baro arngut kila ya lech sha kata ka yeng siam bat anda kila ya poi hangta kila ya rung hapo bat kila yo iru ba ki keme ki pa chongka kidang ya shong sengsi hangta klem nang yo thia sho bat ha kata ka khliman kita ki arngut kila kala sha ka chilong breu hado ba uta usiem bat kata ka siem kila ya lengo bha ya kata te kumta ha kata ka por kata ka khun siam kala yo tholut ha ki keme ki pa chongka baro ya ka ei ka bala chia shaphang chongka bat maka ka dei ka khun chongki bat ya kata ka chingbo bi ya karu dei hi ka siam alina ka bala bisni yaki te tang sutip kumta uta usiam ula pelong ya ka ching tokin bat harin kata la lapru ya ubilor bi hapo ka kamra chong kata ka alina kumta ka cing sisya baro kala pau bat la hukum ru ban setjil ya ka elina shi ching im te ka cing kemen ha kata ka yang sem kala wan phai biang nado bala tip ya ka cing sisya baro bat kila ya sngu ru ya ublei te haden kata kita ki sicur ki khun sem kila dei ka por bakin ya lej no namar ba ban song hang taru kabi ka baron hapo jongki kamla su ban pengkuan kumta kila ha ban mi no nang ta ban ya syong pat sya ka wei pat ka perthei para baya don bi lang te kumta perlok ka ne ka cing ya tho khana kala poi no sya ka bakun sngo ba share like ya ka ne ka video ba subscribe ya ka ne ka channel namata ki video ki banwan khublei sibun